Ha ka jingbym don ki nongkhmih nongpeit ïa ka jingeh ki paidbah, hadien ba ka lynti ïaid kaba pynïasoh ïa ka shnong Nongtraw bad ka shnong Nongdingsning kaba don ha ka thaiñ Wahlyngdoh Maweit, West Khasi Hills, ka la kdiah noh, ka la pynlong ïa ki paidbah ba kin hap kam ïa ka wah. Ha ka video kaba ïoh ban pdiang na ka jingïoh ring ki paidbah, la ïohi ïa ki khynnah skul na ka shnong Nongtraw kumjuh ki riew paidbah ba ki hap ban kam ïa ka wah Lyngdoh kaba don ha katei ka shnong bad ruh ban shu jngi, kaba lah ban wanrah jingma ïa ki khynnah skul lada ka wan ka umsaw. La ong ba kham mynshuwa naduh u snem 2005 ka la don kawei ka jingkieng dieng kaba pynïasoh ïa kitei ki artylli ki shnong lyngba katei ka wah. Hynrei ïa katei ka jingkieng la shah pynjot noh ha ka por ba wan ka umsaw. Kumta haduh mynta ki paidbah kim don lad shuh da kumwei pat ban kam sha shiliang katei ka wah bad ki la hap ban shu jngi bad ngam napoh jong katei ka wah. La ong ba ha ka por ba kham jur u slap, ki khynnah skul ki hap ban pep skul bad ki nongrep bad ki nongbylla ki hap ban pep trei namar kim don lad ban kam ïa katei ka wah. Bad kane ka la ktah jur khamtam haba jia ka pang ka shitom ne kino kino ki jingjia ba kyrkieh. Ha ka jingsngewkhia halor katei ka jingeh jong ki paidbah, ka seng FKJGP Maweit Circle hapoh ka jingïalam jong Bah Anthony Unyong, President, bad Bah Andrews Ryntong, General Secretary, ki la wan ban pynsngew sha ki nongpathai khubor na kaba kyntu ruh ïa ka sorkar lyngba ki bor ba dei peit ba kan leh ei ei noh mardor na ka bynta ban pynïoh biang ïa ka jingkieng ha katei ka jaka, shuwa ba kino kino ki jingjia ba sngewsih kin wan lap ïa ki paidbah jong kitei ki shnong. Nalor kata ki la pynpaw ruh ba ki khynnah skul bad kumjuh ki riew paidbah ki don hapdeng ka jingeh bad ka jingma bakhraw lada ka sorkar kam phai khmat ban pynïoh ïa ka jingkieng kaban pynïasoh ïa kitei ki artylli ki shnong. Ha kane ka sngi ngi wan ban pynsngew khamtam sha ki bor ba halor, halor ka jinglong jingman ha kaba dei bad ka lynti ïaid kjat na Nongtraw sha Nongdingsning, kaba hap ban kam ïa kawei ka wah kaba ki khot ka wah Lyngdoh. Ba ha kane ka wah ka don kawei ka jingkieng kaba la khlem noh na ka jingwan jong ka wah Umsan ha ki snem 2005 hapoh. Snem te ha ka liang jong ki bor ba dei khmih, kim pat leh ei ei. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngewkhia haduh katta katta namar ba ïa kane ka, ha kane ka wah hap ban kam da ki 20, 30 ngut ki khynnah skul kiba wan na Nongdingsning sha Nongtraw man ka sngi. Te halor kane na ka liang jong ngi kum ka seng ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia haduh katta katta ba ngi buh ka jingkyrpad ha khmat jong ka sorkar ba ka sorkar kan phai khmat ha kaba dei bad kane ka jingkieng shuwa ba kan jia kano kano ka jingsngewsih khamtam ïa kine ki khynnah skul. Na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kyrpad sha ki bor kiba halor ba ki dei ban leh ei ei noh kloi khnang ban lait na kine ki jingsngewsih kiban sa ngat lehse ha katei ka jaka. Kumta kum ka seng ngi dawa na ki bor kiba halor ba kin leh noh kham kloi katba lah. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng ngin sa leit ban buh da ka jingthoh ha khmat jong ki bor kiba halor ha kaba dei bad kane ka jingeh. Jong kum ka seng ngi pynpaw ruh ba ha kaba dei bad katei ka jaka ym dei tang ki khynnah skul hynrei kiba leit rep jingrep kiba wan na Nongtraw sha katei, sha shiliang jong katei ka wah bad kumjuh na Nongdingsning ki sha shiliang jong katei ka wah ki hap ban ïa kam ïa katei ka wah. Te ha ki por lyiur ka mut ba ka la buh jingma haduh katta katta namar ba ha katei ka wah ka mut ba jia ei ei ba ki poi ne kyndit lehse kum um heh ka mut ba kan sa ktah haduh katta katta ïa ki mynsiem briew. Te kum ka seng ngi dap da ka jingsngewkhia haduh katta katta. Indide brem meteng somayo, chugemuk noksako niboda. Plus F. Plus F? Salanti cha·anio an·ching bang·a nanggipa nutrients-ko gimata. Unigimin ata, mirong, kari, to aro dudko brem meteng somayo packet-o Plus F-ni logo-ko name nibo. Iarango vitamin aro iron dakgipa nutrients-ko nanga gita aro on·titisan brinaia. Unigimin ninaba dingtangja, song·ani niamo aro cha·toanioba. Maina sa brijok. Uano mingsao namen dingtanga. Be·eno. Nambata nutrition, nambata janggi. Da·alnin Plus F logo donggipa bostuko jakharbo. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.